This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kakhatar trek ujilio arjapsan ketika Sngi cingdap shispa sau Snem ke Sngi khau Reverence JJM Nichols Roy bertep kumkupa ke kernet banrio lani ke sex schedule hak riti sensyar keri India hak balingba kani ke kernet lapan khai ki Autonomous District Council amtang hak jala Meghalaya nrai ki weipat ki benta ka Thai North East banyadai ki riulum red pait Haplau Khasils Autonomous District Council udan Motdur jumni rangba bujuyang banyak khun na banta ka jinglai luot ker komsen syar dalade ki rulum ba hadian ka jingyo lai luot ker India la project ikini ka khnet banrio ker tisen syar ling ba ka jingtrei stom jongu hagni ka Sngi Shillong Mail la poish plau ka HADC hag balap badi Sngi shuti na bana nong trei ka council henrai ka bapni po ador ka dai ba ki deng se ki baker penitrat utei Motdur lawa dak blanket bat ka Patlun-Poh Kecingkali kami galang bagadai Sngi shuti ban rakhe kema buram utei rongba henrai balai ginong trai ka konsel ki that jan penban Khmat utei Motdur Khamadian amla ban tep ubadai trai ki jan nong trai ulawan man lumsted ik ti jan na ka tai chaka okay Lapin pau lem ketuk jan mo sali Habatin pej bahaki ki sharp plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta ka Sngi Lawan Ra Shapi the office Jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya